Khublei ïa phi ki paralok bad para bangeit ba don mynta ka step ban sngap ïa kane. Ban ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam kaba ngi leh man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Nga dap tang da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ïa phi, kumba nga shait ong barabor, na ka bynta ka jingkloi jong phi ban ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam. Nga kyrmen, nga shaniah ba phi ïoh jingmyntoi na kane ka jinghikai. Te ngi shaniah tylli tyllan ha U Blei uban hikai. Te ngi khot ïa U Blei ban kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, ban kyrkhu ïa phi ba sngap bad phin ïoh jingmyntoi na ka bynta jingim mynsiem jingim met kumjuh. Te namar kata to ngin khot ïa U Blei da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, khlem ka jingïarap ka jong me, ngi ki briew ngim long ei ei ruh em. Kiei kiei baroh kiba ngi don, kiba ngi lah, ba ngi ïoh, ki dei ki jingai jong me suda. Te ha kane ka step Blei, sngi nyngkong jong ka taïew, nga khot nga wer ïa me ban don bad ngi ha ka jinghikai niam jong ngi. Men kyrkhu ïa ki paid ba la jied, ki ban sngap ïa ka jinghikai niam, ki ban ïoh jingmyntoi. Ai Blei ka jinghikai niam jong me kam dei ka jinghikai jong nga, me uba hikai, ai jingmyntoi ïa ki paid, ba ka jingmyntoi kan tei ïa ki met bad mynsiem, kan tei ïa nga kumjuh, kumjuh nong-ai ïa kane ka jinghikai niam. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga pule ha phi ko paralok baieit eh, ko para bangeit, na ka Gospel jong Mathaios lynnong, oh sorry, ka Gospel jong Ïoannis lynnong 14, 1 haduh 3. U Jisu u la ong ha ki, wat khuslai bad wat sngewdiaw. To ngeit ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. To shibun ki jaka shongneh ha ïing U Kpa jong nga. Bad nga ngan leit ban pynkhreh ka jaka na ka bynta jong phi. Ban da kam long kumta, ngan ym da ïathuh ha phi. Bad ynda nga la leit, bad nga la pynkhreh ka jaka na ka bynta jong phi, ngan sa wan biang, bad ngan sa shim ïa phi ha lade. Kumta ba phin dup ïadon hangta haba nga don. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok baieit eh bad para Khristan, ha kane ka step nga kwah ban ai jinghikai na ka Gospel kaba nga dang shu pule ïa phi mynta, ka Gospel jong Mathaios, lynnong 14, 1 haduh 3. Kane ka Gospel ka hikai ïa ngi, lane ngi ïoh ka jinghikai kumno U Jisu, Blei, u briew pura, u pyrkhat na ka bynta jong ngi. Ki kam, ki jingim, ki jingleh jong u, phi peit ïa ka jingim jong u, naduh ba la sdang ban trei ki kam paidbah, ki kam jong u ka long tang na ka bynta kumno ba ki briew kin ïoh jingmyntoi. Kaba mut ïa ngi ba ngi dei ban long ki briew ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Ïa ngi la thaw, ïa ngi la khot ban im bad ki para briew, ki briew ki im bad ngi ha ka imlang sahlang ba ngin dup ïoh jingmyntoi ha ka jingim jong ngi. Ngi ïoh jingmyntoi na kiwei, kiwei ngi ïoh jingmyntoi na ngi. Ngi hap ai jingmyntoi kiwei, kiwei ki hap jingmyntoi, ki hap ai jingmyntoi ïa ngi. Lehse ngi klet ïa kane. Ka jingthmu jong ka jingthaw Blei ïa ngi ka dei kane, ba ngin ïa long jingmyntoi iwei ïa iwei. Te ka mut ruh ba ngi lei, ngi dei na ka bynta kiwei. Ngi dei na ka bynta kiwei. Ngi ha ka jingim Jisu, naduh ba sdang ban trei kam paidbah. Ngi pule Gospel jong Lukas lynnong 4:16 ter ter, ong, ïa nga la pynsleh na ka bynta ban ïalap ïa ka khubor babha ïa ki baduk, ban pynpeit ïa ki bamatlah, bad kumta ter ter. Kaba mut nga don hangne na ka bynta ka jingmyntoi ki briew. Shai kata shuh shuh ha Gospel jong Ïoannis lynnong 17 ka 9, ong, ïa nga la pynkyntang, nga la pynkyntang ïa lade na ka bynta jong ki. Kaba mut nga don hangne na ka bynta jong ki. Kaba mut ruh ka jingdon jong phi jong nga ha ki kynhun bapher bapher ba ngi don. Ngi sdang ïa ka na ïing na sem la jong. Ngi sdang ïa ka ha ka imlang sahlang. Ngi sdang ïa ka ha ka jingdon ha kino kino kynhun niam ne kynhun ba ngi sah. Ha ka imlang sahlang, ha ka jaitbynriew. Ki dei tang kane kawei ka jingthmu. Ki dei na ka bynta kiwei. Lane ki dei ban long ka jingmyntoi kiwei pat. Phi peit sawdong ka pyrthei ka mariang jong ngi. Phi i ki jingthaw ba im U Blei, ki dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Peit ki syntiew ba itynnad. U Blei u la thaw ïa ki ha ka jingrong phong, ha ki jingitynnad ki rong jong ki na ka bynta jong ngi ba ngin pyndonkam ïa ki. Kim long tang ïa lade. Hooid, ki phuh ki pynmih ki rong bapher bapher na ka bynta ka lympep, ka nam ka burom ba la thaw ba la buh ïa ki. Hynrei U Blei u la ai ïa ki ha ngi ba ngin pyndonkam ïa ki. Ngan ma ha kitab Genesis haba U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh u ong, to long, to thaw ïa ngi ki briew u ong, u Adam bad ka Im u ong, to long kynrad ïa kiei kiei baroh. Te namar kata, wat ki jingdon ha ki jait jingim ba don ha kane ka pyrthei ki dei na ka bynta jong ngi. Ban kham shai kane ka jingbatai jong nga ba ngi dei na ka bynta kiwei, to ngin phai khyndiat shaphang ka shongkha shongman. Ngi pule kitab Genesis, lynnong ba 2, 18 haduh 24. Haba U Blei u thaw ïa u briew bad ki mrad ki mreng, bad ka jingitynnad jong ka mariang. U Blei u ïohi ba u briew u Adam dang long hi lung lung leng leng, u lung lung leng leng. U pat ïoh kata ka jingïoh ba u dei ban ïoh ka jingïeit, ka jingsngewthuh, ka jingïamir jingmut na u briew na ka briew. Te U Blei u la thaw ïa ka Im. Ka jingïathuhkhana ka ïathuh, U Blei u la pynïohtheh ïa u Adam, u la sei ka jingkyrkhu na u, ba u la ai ka kawei ka briew. Ynda la klet thiah u ïohi kane ka briew ha khmat jong u, bad u la shim ïa ka kum kaba ïeit jong u, ïa ka la thaw na u briew. Te kane ka hikai ïa ngi ba ïa u Adam la thaw na ka bynta ka Im, ka Im la thaw ïa ka na ka bynta u Adam. Ba kin ïarap markylliang, kin long markylliang. Hi, ma ka shai ktar bha, la thaw ïa ngi, la mang ïa ngi, la buh ïa ngi imlang sahlang, ba ngin ïa long myntoi iwei ïa iwei pat. Te, pynsien na sngi ngim poi pyrkhat shaphang kane. Hooid, jingim jingleh jong ngi ka long ka jingmyntoi kiwei, hynrei ngim pyrkhat, te mynta ka step to ngin ïa pyrkhat. Pleng ka jingdon jong nga hangne, ha pyrthei shong basa. Pleng ka jingdon jong nga ha ïing ha sem. Pleng ka jingdon jong nga ha ka imlang sahlang, ba ngan dup long ka jingmyntoi ïa ki, ym ban kwah myntoi ïa lade. Ngi kynmaw ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba 10, 64, u ong, wat kwah tang ban ïoh myntoi ïa lade, phi hap ban pyrkhat kham bun ïa kiwei ban ïa lade. Te kane ka hikai ïa ngi namar kata, para bangeit paralok baieit, ba ka jingim jong ngi, ka phuh ka phieng, ka jingkhraw jong ngi, haba ngi long ka jingmyntoi ïa kiwei. Katno ngut ki briew ki pyrkhat shaphang kane? Hato phi bad nga ngi pyrkhat? Nga ïa lade. Hooid, ngi im, ka jingim jong ka ïalam shata, nga ïarap ïa ki briew, ki briew ki ïarap ïa nga, phi ïarap ïa ki briew, ki briew ki ïarap ïa phi. Hynrei ban da pyrkhat sha ba nga long ka jingmyntoi ïa kiwei, bad ngan leh kham bha ïa ka jingim jong nga bad ki, ha ka jingïadei bad para briew, ka long da kumwei. Te namar kata ngi ïohsngew na ka jingim Jisu, to ngin phai biang shisien sha ka jingim Jisu. Ka jingmut jingpyrkhat Jisu. Ki kam ki jam ba Jisu leh. Ki kam phylla ba u leh ban pynkoit ïa kiba pang, ban beh ksuid, ban beh kheiñ, ban beh khrei, ban ïarap ïa ki briew kiba shitom kiba pang. U leh wad ïa kiba tlot, ïa kiba nongpop. Kito baroh ki dei na ka bynta ka jingmyntoi ki briew. Ngim ïohi ba Jisu u leh ki kam ban myntoi ïa lade, ki long tang na ka bynta ki briew. U la pynthylli na ka bynta ki briew. Pat na ka bynta jong ngi ki nongbud jong u, u leh ban long model. Shi hikai bakhraw ïa ngi, ba ïa ngi la thaw, ïa ngi la mang, ïa ngi la khot na ka bynta ka jingmyntoi kiwei pat. Ai nguh ïa U Blei, U Blei u thaw ïa ngi bad kiwei. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u thaw ïa kiwei na ka bynta jong ngi. To ngin peit mynta ha ki lai tylli ki kyrdan ba ngi dei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei. Nyngkong, ka kyrdan ba nyngkong, ka jingïadei jong ngi ha la marwei bad u ne bad ka. Ne, ym dei tang ma u bad ka. Lane para shynrang, ngan myntoi ïa u paralok jong nga, u paralok myntoi ïa nga. Kham shai kdar, khamtam ha ka shongkha shongman. Ha ka shongkha shongman, u lok u shong ïa ka lok, ba ka lok kan long ka jingmyntoi. Ka lok ka shong ïa u lok, ka shongkurim ïa u lok, ba u lok u long, un ïoh jingmyntoi na ka. Pat te halor kane ka nongrim, ngi pule ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, 4, ka ong, u lok shisien ba la shong lok ïa ka lok, um dei shuh ïa lade. U dei na ka bynta ka lok. Kaba mut ka jingmut jingpyrkhat, ka jingim, ka jingthmu jong u lok, ka long kumno ba pynlong ïa kane ka lok ba ïoh shongkurim, ka long ka briew kat ka briew, ba pura, ba dap, ba biang na dong sha dong. Teng teng ka jingpynpoi pyrkhat ha ka jingkhim jingmut ka jong ngi, ngi pyrkhat nga shong ïa ka lok ba ngan myntoi ma nga, ngan bit biang ma nga. Lada ngam ïoh ba nga kwah donkam na ka lok, nga phet noh na ka lok, lane ka phet noh u lok. Kata kam dei. Te namar kata ka dei ba ki arngut shyngur ki pyrkhat markylliang, nga dei ban long ka jingmyntoi ïa ka lok, nga dei ban long ka jingmyntoi ïa u lok. Kata ka jing ka jingthmu. Te phi, ba U Blei u thaw ïa ngi pyrthei, U Blei u buh ïa ka sakramen jingkyntiew kurim, nga kren khyndiat shaphang kane, ba pynshai ba ma ngi ngi long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Sa kane shuh shuh, ka shithi ba nyngkong biang jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, 27. U Blei u ong la teh ïa u shynrang ban shong bad ka lok. La teh ka mut, la mang ïa u ban leh bha bad ka lok, ban leh bha ïa ka lok, ban bha ban mih ka shongkha shaman. U lok u dei ban sngewthuh nga don hangne ban leh bha ïa ka la ka jong ka kurim. Ka kurim ka dei ban ong nga don hangne ban leh bha ïa la jong kurim. Phi, ba un ïoh jingmyntoi, ba kan ïoh jingmyntoi. Te ym dei tang ïa u shynrang. Ha kajuh ka dei shithi kaba u Paulus u kren sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, shithi ba nyngkong sha ki nong Korinth, lynnong ba 7, 39. La teh ïa ka lok ban im bad u lok. Kaba mut, ïa ka lok ruh la teh ïa ka ba kan long ka jingmyntoi ïa u lok. Ka jingshongkha shongman jong ngi kam dei tang ba ngan myntoi ma nga, hynrei myntoi ka lok. Kham myntoi dei ban ai ka lok. Kham myntoi ban ai ïa u lok. Phi peit ka jingim Jisu. Um shym la kamai ïa lade, um shym la leh ei ïa lade, u leh tang ïa ka mon ba U Blei u phah ïa u. Ka dei tang na ka bynta ban myntoi na ki kam phylla, ka jingpeit ïa kiba duk ba suk, ka jingpynkoit ïa kiba pang, ka jingbeh ksuid, bad ka jingleh ïa kita haduh ba kut ka jingim, namar kwah ba ngin ïoh jingmyntoi, ba u long ka jingmyntoi ïa ngi. Te da kata ka daw, ha ka gospel jong u Ïoannis kaba nga la ong shisien arsien, ha ka gospel jong u Ïoannis lynnong 10, 10, ong, nga la wan ba phin dup ïoh jingim, jingim ba pura. Te lada ngi sngewthuh ïa kane, nga don ha kane ka imlang sahlang, ba ka imlang sahlang na ka ïing ka long pura, te ngan jingleh bha. Te namar kata ka don ba nyngkong ka jinglong jingmyntoi ïa para shimet. Te khamtam kiba shongkha shongman, u lok u long ka jingmyntoi ïa ka lok, ka lok ka long jingmyntoi ïa u lok. Kaba ar, ka kyrdan kaba ar. Kaei kata? Ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem. Nga u kpa, nga don ha ka ïing ka sem bad ka kmie khun, nga ïoh ïa ki khun roi roi roi. Nga dei ban long u jingmyntoi ïa ka kmie ki khun, nga dei ban long ka jingmyntoi ïa ki khun. Te nga la long ha ka ïing ka sem, kyrdan kaba ar, nga dei ban long ka jingmyntoi ha ka ïing ka sem. Kyrdan kaba lai, ha ka kynhun kaba nga don. Ki niam ba ngi don, ngim lei ban shu long tang ki nongbud. Ym don jingmyntoi ei ei ruh em. Ki dei ban long ka jingmyntoi kynhun ba ngi don, kynhun niam. Lai jong jong kyrdan. Don ba kham khaw kyrdan ki nongtrei ba shakhmat duh, ba ïalam, don kiwei pat ki long ki riew dkhot. Hynrei ki dei ban long, ym dei shu long tang riew dkhot khlem ïoh jingmyntoi. Ka kynhun kam don jingïoh jingmyntoi ei ei ruh em na ngi. Ïoh ngi sngewthuh bakla. Hooid, ki kynhun bapher bapher, ki ai kumne, ki ai kumtai, ki ong ba phi dei ban synñiang ïa kane, synñiang ïa katai. Haba ki pait ba don ha kato ka riew, ha kato ka kynhun, ki leh bha, ki long ka jingmyntoi ïa ka kynhun. Sngewtynnat sngewkmen ba ki paid ruh ngeit, ki paid ba don ha kato ka kynhun, ki shim bynta ïa kam jong kato ka kynhun. Kato ka kynhun ka phuh. Da ki kynhun, da ki riew dkhot ba don ha ka kynhun, kim ïoh bynta, kim long jingmyntoi ïa ka kynhun. Kaba mut ka jingmyntoi ïa ki hi, ka jingmyntoi ïa kiwei, kam don jingim. Kato ka kynhun kan sa jah suki suki. Te namar kata ka kyrdan kaba ar, lane ka bynta kaba ar ba ngi hap long ka jingmyntoi, nga dei ban long ka jingmyntoi ïa ka kynhun kaba nga don. Ngi hap sngewthuh ïa kane, ïoh ngi shu don tang kyrteng, nga ha kata ka kynhun, ym don ei ei, ngam leh ei ei. Kynhun ka dawa, ngam leh ei ei. Ka kynhun dawa ïa nga ïa kane kata, nga im tang ka khñium, oh, tang kumne, oh, tang kumta, kato kam dei. Ka kyrdan kaba lai ba nga dei ban long ka jingmyntoi kiwei pat, kiwei ki dei ban long ka jingmyntoi ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw. Hap ngam im, ka shnong ka dei ban ïoh jingmyntoi na ka jingim jong nga. Ka shnong ka dei ban ai jingmyntoi ka jingim jong nga. Phi, te namar kata, ka dei ban long ka jingmyntoi ha ka shnong ka thaw. Hooid, kita ki nongpynïaid jong ki rangbah shnong, rangbah, ki secretary shnong, ki executive jong ka shnong, ki long jingmyntoi, ki peit ïa ka bha ka miat ka shnong. Ngi pat ki nongshong shnong hap long ka jingmyntoi, hap long biatreilang bad ki nongpynïaid ka shnong ka thaw. Te ha kata ngi long ka jingmyntoi ïa ka imlang sahlang. Kaba bud, don shibun kiwei kiwei, kaba bud nga kaba bud ïa ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew Khasi Khara jong ngi. Ngi ba don ha kane ka jaitbynriew, ngi hap long ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew. Ka jingbha miat jong nga ka tei ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingleh bha jong nga ha ka jaitbynriew jong ngi ka long jingmyntoi. Kiwei ki leh bha, Donkam namar kata saw nga, ka ri ka ngam, hynrei ka ri ka mut ruh ka imlang sahlang, ka mut ruh ka. Hynrei nga mut ban ong ka jaitbynriew. Hap long ka jingmyntoi ka jaitbynriew. Kiwei hap long ka jingmyntoi ka jaitbynriew. Te lada baroh ngi trei lang kata, ngi ïoh ka jaitbynriew kaba phuh kaba phieng. Kaba phuh kaba phieng ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Te namar kata, dei ban ong kaei kaba, dei ban ong ba ka jingim jong ngi ka long kaba phuh, ka long kaba phieng, ka long kaba khraw, haba ngi long ka jingmyntoi kiwei, haba kiwei ki ai jingmyntoi ïa ngi. Briew bakhraw jong ka pyrthei, John Kennedy, u President jong ka Amerika ba mynta u ong, wat khmih lynti ba kiwei kin leh ïa phi, hynrei phi dei ban leh ïa kiwei. Te haba phi leh ïa kiwei, phi long ka jingmyntoi ïa kiwei, kiwei kin sa ai jingmyntoi ïa ngi. Te paralok para bangeit, te namar kata ïoh sngewthuh. To ngin ïoh sikai ïa kane, ngin pyrkhat ïa kane, ban im ïa kane, ba ngi dei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei. Te kumno ngin long ka jingmyntoi ïa kiwei? Kam dei kaba suk. Kam dei ruh kaba eh. Ngi phai biang sha U Jisu u nongpynim jong ngi. La long ka jingmyntoi ïa ngi, u trei shitom na ka bynta jong ngi. U don ka thong ha khmat duh. Ka thong ban ai jingmyntoi ïa kine ki briew. Ha kiba pang, kat kiba wan sha u pynkoit ïa ki. Ki briew ba wanrah ïa ba shong ksuid, ka thong jong u ban beh ïa ki ksuid, bad u la pynkoit ïa kito ki briew na ka jingpang ksuid ka jong ki. Kiba ïap, ngi kynmaw pynim ïa u Lasarus, pynim ïa kato ka khynnah. Kawei kynthei, kynmaw gospel jong u Mathaios ka lynnong 9, 18, 32, ka khun jong u Jairus, pynim ïa ka na kata ka jingïap, katkum ka jingsngewthuh briew jong ngi. Bad lada U Jisu u ong, kane ka khynnah kam shym la ïap, ka la shu ïohthiah. U Lasarus um shym la ïap, u la shu ïohthiah. Hynrei u la leh ïa ka, na ka bynta, u la leh ïa ka, ka thong ha khmat duh, ba ha khmat jong u, ba u kynduh ïa ki briew ka long, ngan long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Hato ka suk ïa u ban ai jingmyntoi ïa kiwei pat? Hato ka ai jingmyntoi ki trei shitom na kiwei pat, ki briew ki sngewthuh bakla, ki kynnoh kumne, kumno kumtai, hynrei um shym la kynran dien. Da ïeit ïa ki, kumba ong gospel jong u Ïoannis, lynnong 13, 1 ter ter, u la ïeit ïa ki naduh ba sdang haduh ba kut. Na bymjukut sha bymjukut. Ym dei ong tang shipor ngan ïeit ïa phi. Ngam long jingmyntoi tang mynta. Shi lynter tait u long jingmyntoi. Bad u la leh bha ïa ki, hapdeng ki jingeh. Hapdeng ki jingeh. U la pynthylli lade na ka bynta kito kiba u ai jingmyntoi. U la pynthylli. Ngi tip ka history ka jingim Jisu, kumno ki briew ki ban beiñ ïa u, kumno ki briew ka por pynïap ïa u, te u la pynthylli. Dei na kane ka daw, ka shithi u Paulus bakhuid, u Paulus ba sngewthuh bha ïa ka jingwan pynai jingmyntoi Jisu, u la ong, u la pynthylli ïa lade. La u long U Blei, u la pynthylli ïa lade kum u mraw. U long mraw na ka bynta kito ba u ai jingmyntoi. Shithi u Paulus sha ki nong Philippi, lynnong ba 2, 6, 7, 8, 9. Te ban dup ai jingmyntoi kiwei, nga pynthylli, kam dei kaba suk. Hap mad bun ki jingeh, hap mad bun ki jingtynjuh. Hynrei Jisu u la pynthylli, ngi hap pynthylli ïa lade. Hap len ïa lade na kiei kiei baroh, lada ngi kwah ban long ka jingmyntoi kiwei. Ngi hap kwah, ngi hap angnud. Ngi dei ban don ka jingangnud ban leh bha ïa kiwei pat. Ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba 3, 16 ter ter, U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la phah u Khun ban siewspah ïa ka, da kaba shah ïap halor ka diengphna. Jisu u long ka jingmyntoi haduh ka jingïap. Haduh ka jingïap halor lum Kalbari ban ai jingmyntoi ïa ngi. Ki kam babha kiba u leh ki dei ki kam babha ban ai jingmyntoi ïa ngi. Ngim tip kaei ka spah ba u Jisu u kamai ïa lade. Kaei ki ïing ki sem ba u kamai, ba kumba long ka pyrthei ba u tei kine kitai. Um shym la long, um shym la leh ïa kita, da ha kata ka ruh ban tei ïa lade, wan tang ban tei ïa kiwei pat, ban long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Ngi pule ha ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong ba 8, 1 ter ter. U Paulus u ïaroh ïa ki nong ki Macedonia, haba u kren ha ki paid Korinth. U peit kine ki nong Macedonia ki briew kiba duk, te la ki long kiba duk, ki ïa kynsan ïa ka balang, katkum ka jinglah ka buit ka bor ka jong ki. Bad ki la ai da ka jingkylluid mynsiem. Ngi teng teng don ki daw ba malu mala, ngi la sangeh ban leh bha ïa ki briew. La sangeh ban long ka jingmyntoi, oh nga long kumne, oh nga long ba duk, oh ngam lah, oh. Ki nong Macedonia, Paulus u ïaroh ha khmat ki nong Korinth, peit kine ki briew. Kim ong ma ngi long kiba duk ngim treh ban leh bha. Ngi leh bha katkum ka jinglah jong ngi bad kata ka thong jong ki. Ïaroh u Paulus. Ki la ai sha ki briew, ka jingïarap ki balang ha Korinth da ka jingkylluid mynsiem khlem jingkhohñioh. Ban leh bha ki briew ngi donkam ban leh da khlem jingkhohñioh. Ta thew ïano ngan leh bha, leh bha ïa tang ki paralok jong nga, leh bha tang kiba dei jingmut bad nga. Ka jingleh bha ka jingmyntoi kiwei ka thew ïa baroh. Te peit kine ki Khristan ha Masedonia, u Paulus u ong ki la ai da ka jingkylluid mynsiem ban long jingmyntoi shisha. Ka ai da ka jingkhohñioh, da kaba thew, da kaba wuh. Kam don nga shu thew, shu leh mynleh, ngam leh. Hynrei ai katba ngi lah, da ka buit ka bor, nga trei na ka bynta kiwei, da kata ka mynsiem kylluid, jingkylluid mynsiem, ki briew ki ïoh jingmyntoi na kata ka jingai jong nga. Shuh shuh, kajuh kane ka shithi kaba u Paulus u thoh, shithi ba ar sha ki nong Korinth biang. La lynnong ba 9, 7. Lynnong ba 9, 7. La leh bha ïa ki briew, ba ki briew kin ïoh jingmyntoi da ka jingkmen. He paralok, para bangeit beit eh. Ba ngin dup long ka jingmyntoi kiwei pat, hap leh da ka jingkmen, ym leh da kaba pynbor, da kaba ïakhohñioh, da kaba sawsih. Kumne kumtai, da ka jingkmen. Ngi don hangne ban ai jingmyntoi kiwei pat. Ino ino i bynta, ino ino i kam ba ngi lah ban ai kiwei, ai da ka jingkmen. Wat ai da ka jingsawsih, wat ai da kaba khñium. Te sa teng teng sawsih ki briew haba phi pan ei ei na ki, ki da khñium. Oh, pan shi pan, oh, kumne kumtai. Katu kam ai jingmyntoi. U Blei um kyrkhu. Um kyrkhu, ai ko phi mut ban ai, ai da ka jingkmen. Lada phim mut ban, phim lah ban ai mynta, phim lah ban trei mynta, te wai ha U Blei, Blei mynta kumne ngam lah, da nga lah ngan ai. Te kane ka jingkhñium, ka jingkynthoh, ka jingkren kumne kumtai, ka jingkhohñioh, kam don jingmut, kam wanrah jingkyrkhu ïa nga ba ai, ïa kitu ba pdiang. Phi? Te u Paulus u ong, phi kwah ban leh bha ban myntoi ki briew, ai da ka jingkmen. Ai katba phi lah. Phi kynmaw katu ka riew kynthei ba noh jingkynshew. Pule Gospel jong u Lukas lynnong 21. Jisu dang peit ïa ki briew ki noh jingkynshew. Ki briew ki ai da ki not, ki kot pisa da ki not, ba ha khmat ki briew ba ki dang ïohi. Katu ka briew ka la ai tang shi damli, tang shi, tang khyndiat. Blei u ïaroh ïa ka namar ka la ai da katu not, ka ai da jingkmen. Ba itu ba shi damli ba ka ai, nga tharai la long jingkyrkhu ban ïa kitu ba ai da ki spah. Peit, namar kata da ka jingkmen. Ngi pule ha Kam ki Apostol lynnong 20, 35. U nongthoh kane Kam ki Apostol u ong kumno, da lah kaba ai ban ïa kaba am. Teng teng ngi khmih lynti ba tang ban am na kiwei pat, ban ai pat ngim kloi. Ngi klet, ba da ka jingai jong nga, jingai barit ruh ka long ka jingmyntoi ki briew. Da katu kaba nga ai khyndiat, ki briew ki la pyndap ban leh ïa ki kam ba kham khraw, leh ban siew ki kam ba kham rem. Namar ka jingpyndap jong nga, tharai ngan ong nga ai 1000. Kiba duna 1000 tyngka. Na ei kin ïoh, nga la ai 1000 tyngka, ki la ïoh pat katu ka 1000 ka la wanrah jingkyrkhu. Phi para bangeit, namar kata paralok beit eh, kam dei ka jingbun, kam dei ka jingkhyndiat, ka mynsiem kaba ngi ai, ka dohnud kaba ngi ai, da ka jingkmen. Khlem jingkhñium, khlem kane kata. Teng teng ngi leh bha ki briew da kaba khñium. Katu kam don jingmut. U Blei un ym kyrkhu ïa nga ba leh bha. U Blei un ym kyrkhu ïa kitu ba ngi leh bha. Namar da ka jingkhñium, da ka jingkmen. Ai da ka jingkmen. Wat ai da ka jingkhohñioh. Khlem lah kaba ai ban ïa kaba am. Haba nga kham lah ïa kaba ai ban ïa kaba am, kam mut ngam khmat myntoi. Ai kiwei kin myntoi. Kiwei kin myntoi. Ai nga mad duh ma nga long ba kloi ban shah shitom na ka bynta ban leh na ka bynta kito kiwei. Te namar kata nga ong ïa phi para bangeit, kam dei kaba suk ba ngin long ka jingmyntoi ïa kiwei. Hynrei ka ktien U Blei ka kren ïa ngi, U Blei u hikai ïa ngi. Ngi pule Gospel jong u Ïoannis kaba nga la ong mynne, lynnong 13, 1 ter ter. Jisu ba long Kynrad, u shait kjat ïa ki synran jong u. Ong peit nga ba long Kynrad nga leh ïa phi ba phin dup ïoh jingmyntoi. Ban hikai ïa phi ba phi ruh phi dei ban leh ïa kiwei pat ba kiwei kin ïoh jingmyntoi. Te namar kata nga hikai na u Jisu uba long kane ka jingmyntoi ïa kiwei. Ka Gospel jong u Ïoannis lynnong 15, 13. Kaei ka jingïeit ba kham khraw, kaei ka jingïeit ba khraw tam ba u briew u ai ïa u para briew? Ka jingaiti ïa la ka jong ka jingim. Jisu la ai ïa la ka jong ka jingim ban myntoi ma ngi. Ba siewspah ïa ngi da ka jingïap jong u. Kaei kaba ngi ai ïa ki para briew ba kin myntoi? Ïa u riew shimet, ïa ka riew shimet, ïa ka ïing ba nga don, ïa ka kynhun ba nga don, ïa ka jaitbynriew ba nga don. Hato ngi ai? Phi i katba nang ïaid ki por, dang sumar bha, ngi nang ïa khwan myntoi, nga riewspah, nga dap na biang. Ka kynhun ba nga don ka sa khoit ka duk. Ka ïing ba nga don ka duk, ka imlang sahlang jong nga ka duk. Balei? Namar kito ba dap ba biang kim ïa. kim ïa ai ban myntoi ki nang samla. Ngam ong ba ngim ïa ai, hynrei kata ka long ka mat puson, ba ngi puson shisha ba ngi hap long kiba kloi ban ai kiei kiei ba ngi ai, kaba ngi trei, kaba ngi mut, kaba ngi angnud, kaba ngi kwah na ka bynta ka jingmyntoi kiwei. Te ba ngi ai kine, ai ka jingmyntoi kiwei, ngi ai ïa U Blei. U Blei u dei u kynrad jong kito ki briew, nga dei u kynrad jong U Blei. U Blei ba thaw ïa ngi, haba ngi ai ïa kito, ngi ai ïa U Blei. Ka Gospel jong Mathaios, lynnong 25, 31 haduh 40. Kata sien phi leh ïa iwei na i para barit jong nga, phi leh ïa nga. Ka jingtrei jingktah jong nga, ka jingai jong nga ban myntoi ki briew, nga leh ïa U Blei. Ma kine ki dei ka dur ka dar jong U Blei. Ba dei halor kane ka nongrim, ka Mother Teresa jong ka Kolkata, kaba long ka riewkhuid ha kane ka juk ka jong ngi, ka ong, nga ïohi ïa U Blei ha kine ki briew. Ha kiba kup shiliang, ki sem shiliang, kiba ïap ha surok, ba ïap ha nala, ba la iwtung ka met, la bam khñiang kine tai, ka ong, nga ïohi ïa U Blei. Kata ka jingkhraw jong ka. Namar nga ïohi ïa U Blei ha kine ki briew, nga dei ban leh ei, nga dei ban leh ei kaba long ka jingmyntoi ïa ki. Te namar kata ka ong, hap leh ka kam ba ai jingmyntoi ïa kiwei. Kata ka thong jong ngi. Te nga kwah ban poi sha kaba pynkut, nga kwah ban ong, kynmaw ïa kane, nyngkong ngi don ha kane ka pyrthei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Ngi kiwei ki don hangne ban long ka jingmyntoi ïa ngi, ïa nga, ïa phi. Hang nyngkong. Kaba ar, ngi dei ban don ka thong, ka thong ba ngin ïa kiew lang, ba ngin ïa riewspah lang, ngin ïa bit ïa bit lang. Phi i ka society, ka kynhun jong ngi ka bit ka biang, namar ki don kum kita ka mynsiem. Ba la ka pynduh kane ka mynsiem khapnap, ka mynsiem khwan myntoi tang ïa lade. Ka klun kine kita katba nga ïoh. Kine ka khatjan ïing jong nga, ki briew ki duk rthai. Ki briew ki long kiba duk. Ki briew kim don ei ei. Te ngam long ba kloi ban leh ïa ka, ban long ka jingmyntoi ïa kiwei. Ba saw, ngi pyrthuh bud na U Blei. Jisu u ong, hikai na nga ïa kaba nga leh, phi ruh phi hap leh. Ngi ki nongbud, khamtam ngi ki nongbud kiba ïoh shi kam man la ka sutrai ha ki ïing mane jong ngi, ha ka jingïalap jong ngi. Lehnoh ei ki jingriewblei jong ngi, lehnoh ei kita ki kam ba ngi leh, lada ngim ïohi U Blei ha kiba duk, ngim kloi ban ïarap ha kito ki briew kiba donkam ka jingïarap jong ngi, ba ki dup ïoh jingmyntoi. Te namar kata Jisu u hikai na nga. Ngi pule Gospel jong Mathaios, lynnong 11, 28, 29. U ong ba, hikai na nga, nga long ba jemnud, nga long ba sngewrit ter ter, bad phin sa leh kumta. Te namar kata ngi dei ban hikai. Dei ban hikai na bun bah ki briew, ngi don shibun ki briew ba pyrkhat ïa kiwei, ba long interested for the sake of others, for the welfare of others. Ba long pyrkhat ïa kiwei pat, ki bun kine kiba leh ki kam, ngam ong kyrteng, ngam ong kyllum, kiba leh bha, phi i ïa ki para briew jong ngi, ka roi ka par ka jinglong briew jong ngi ha kiei kiei baroh, ka roi ka par ka jait bynriew, namar ki briew pyrkhat ïa lade. Ym dei pyrkhat ïa lade, pyrkhat na ka bynta kiwei. Ïa lade khlem pep ngi hap pyrkhat, pyrshang ban ïoh ban pynbiang, pyndap pynbiang lade, dang la dap la biang, la sa ai kiwei pat. Te namar kata, ki daw ba kumne kumtai kim dei ban khanglad ïa ngi ban long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Kim dei ban long ka daw khanglad ïa ngi. Leh kat kaba ngi don, leh kat kaba ngi ïoh, da ka mynsiem, da ka dohnud, U Blei jong ka jingsbun un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Para bangeit paralok ba ïeit, namar kata, ani shi hikai niam ba khyndiat, ngi hikai ïa ngi ban long ki briew ba pyrkhat ïa kiwei. Ngi dei na ka bynta kiwei. Kumba u lok u long mynta ka lok, ka lok mynta u lok, ngi baroh ha la ka jong ka jingkynhun, ha ka jong ka jingrukom im jong ngi, ngi hap long ka jingmyntoi ïa kiwei pat. Ba ka jingpynshai U Blei ïa phi ïa nga haba kut ka jingim ka dei halor kane. Kaei ka jingïadei jong phi bad kiwei pat? Hato phi long ka jingmyntoi ïa kiwei pat? Hato phi la leh bha ïa kiwei pat? Kata. Te ngi duwai Blei kane ka step ba ngin ïoh kane ka mynsiem. Mynta ka step shi hikai niam ka long kane, ngi dei na ka bynta kiwei. Lane ngi dei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei, kiwei ki dei ban myntoi na ngi. Te namar kata ngin trei shitom, ngi kyrpad ïa U Blei uba la wan pynthylli ïa lade, uba ai ïa lade, uba long ba riewspah, la pynduk ïa lade da kaba ai ïa ngi na dong sha dong. Te namar kata ngi ruh ngin long kat ka jingdon jingem, kat kaba ngi lah, ngin long ka jingmyntoi ïa kiwei. Te U Blei jong ka jingmyntoi un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ko hynmen ko para. Te namar kata ngi pynkut ban duwai ban khot ïa U Blei ban ïoh ka jinghikai mynta ka step. Khublei shibun Blei, me hikai ïa ngi kata ha kane ka step da ka nuksa U Jisu ba long ka jingmyntoi ïa ngi, la wan siewspah ïa ngi, ai na dong sha dong. Ïa lade um don shuh, la pynthylli da ka jingïap halor ka diengphna. Lyngkhuid la ïap, tang ban pynmyntoi ïa ngi. Ïarap ïa ngi ba im bad ki para briew, ki briew ba im bad ngi, ngin ïoh kane ka jinghikai ba ngi pleng ngi don ha kane ka pyrthei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei, kiwei ka jingmyntoi ïa ngi. Beh sha jngai kino kino ki jingleh ba khanglad ïa ngi ban long ka jingmyntoi ïa kiwei. Beh sha jngai kino kino jingsngew jong ngi kumne kumtai ban ym long ka jingmyntoi ïa kiwei. Blei ïarap ïa ngi namar kata, me ba long nuksa, ïarap ïa ngi ban leh kumjuh, khnang ngin long ruh ka nuksa ïa kiwei pat. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kaba jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei uba la pynthylli lade na ka bynta ka jingmyntoi ïa ngi, un kyrkhu kyrdoh ïa phi.